Ialehkai Cristiano Ronaldo Hamadeira pat ula wan na galong ying sem kabaduk. Ula ka jing ka bajanjar ba ukpajong udai umali bat udai briu baklan ba bandikyat. Ukpajong ula klat no haus nam ara jarsan namar ka jing bom trekam shu udonun. Ka kemijong ka trekum kanong shed bat kanong punkuj kanang ba kini obam hayi. Ialehkai nga hakaying kasem kabaduk ba bat ngim dan iai. Ngam dan tiar lekai negi present Christmas. Ngi asam kawai ka kamra bat upara sendrang bat arngut ki para kentei jonga. Bat imei pa pat kitia kawai ka kamra. Namar ba kidon kawai ka bol ban lekai kalaya rapi ban klet iki jinjar jong pat ban trish tom ban long babit namaro. Haba ula da prasnam karta Christiano ulai lekai na benta ka andorin ka klub ka baning tam jong ha ka bau kpa jong utrekam kum kitman. Nadu ki por budang kena ula don ni kasab pani lekai bat ula trishtam nadu budang kena. Haba ula dap kat nam karta ula paik mat shaka sporting club di Portugal. Ha ka por budang hedang san ki briu bro kila ong ba udan sap. Henry ki ong ba urid briu pat urait ko pat Christiano klams ngutanat yakata. Haoi kiri ki jingsisha kadang rait ko ba bat ngam pat don kesa hakata kapor. Ngalarai haba ngaladap kat nam ngatip banga don sap Henry wadla kata ngalashimi karai bentrish tom na baro gikna. Ngasdang ban mitu na dormitory hakapor steng mit ban le exercise. Ngalasdang ban biang kemet kepat pat ban kamstet ban mare. Ngasay liya yamadan pat kibriu ki saya keren paramaki bangalong ubriu barat ko ba. Bat menta haba gipet nga kiui kum ban wai ki pyrthei. Kadbau pau hapadeng ki para kelas haskul. Henry uklem syam lapau hapadeng ki nengkai jungu. Christiano ula syabe na skul na kadau bola kawang da kasuki yau nengkai jungu. Kadkum ka jing batai jungu bau tau nengkai ula keren ben yau. Kawai na jing jinjar ka bau Christiano ula mat kadai bola hab ban mi na Madeira ban let join Lisbon Academy. Football kal ailut yanga. Henry kalaylam jangai ru yanga na ying haswa bangan long ubalapen kret. Hakapor bangadan kadwis nam kerta kalami na kadulunang ban let syakta ka Academy Sporting Lisbon. Bat kaladei kapor ke bangajin jartam hakajingim jonga. Habau Cristiano Ronaldo lai lekai na Sporting Lisbon hakapor ba urang don kasans nam karta ka karya jungu kalajan kut haswa ba ustang. Cristiano layo jingpang klongsnam kabala penlong yau klongsnam jungu ba untit stet hakapor ba umare na ialehkai. Ulaha ban le heart surgery kabala long ka basiso. Hakabakot ulala ban mare ban practice ban penle jengmut hakakam kabakong santam jungu ban poi syakthang. Haus nam arajar lai Cristiano Ronaldo ula sign ke kontrak kabasyong dor hadu €1 million bat ula long unong ialehkai ubanikong tam na Portugal ban ialehkai na Manchester United. Hadiin bola rung ke tim usa Alex Ferguson ula penbori ban shim yau number hinyo. Haus nam arajar kendai Cristiano Ronaldo ula mi na Manchester United ban ialehkai bat ke Real Madrid. Ula kilalong unong ialehkai football ubarem dor tam hake history bat ula syong dor kumba kendai €1 million. Hadiin baladon ku bash nam ka jingede jong Ronaldo bat ke Real Madrid kalakudno. Hadiin bu ula sign ya ka 4-year contract bat ke Juventus ka basyong dor hadu €6 million. Kaladei ke jing siu ka bahe dor tam yau nong ialehkai batam me ka lai nam kerta. Ronaldo ula job hadu arpunyo teli ki trofi haka career jungu. Ka bakin thubru bat santeli ki league titles, santeli ki European Cups bat ka way ka European Championship.
Henry kum kui ki brio, ki badan ki jing jinjar, ki jing stam, bat ki jing du musim. Henry ki jing la jung ban pen jing mud, ban tristam, bat ban pen tibet ila di man kesengi, kala pen long ya u kum bau long menta. Ngam de u brio, u biang na dong shadong. Henry ngasung tanat pat, nada ki kam ki iaid baik. Kam kong san shu ya kata, ngasung thu ya jing dot kam, bangade ban yai nang, ban pen tibet ila di. Day tang ban pen sung pha, yau coach, ni fans, Henry, ngan sngohun haladi shimet. Kade ke jingi jonga, ba dan put, ha ke jing nang jingkai, bat ba day ban sangi, wat langi dan ha gnu kerta. Kumta, compare batla uya kendu, ya kum gino ki jajing Ronaldo, unyele ban job ya kita.